ngim ong ba pakai exam kam long fair namar bangim yo ya kaban yo i shabaro ki center tang ba katkum ka jing yo i ka jongi katkum ka jinglap ka jongi dei na ka daw jong ka jing pen mi result karo kom pen mi result jong ki kabalong ar laisin ya ka ju ka exam but ki result pat ki bayar pher kani ka dei ka kata ka jing yo i ka jongi but sa ka wei ru ngakwa ban ong baladang ila kuliah ladang ila kuliah ya ka kot ka jongi ngin jen dalalap ya ki jing bakla ngim ong baka question ka bagi set ka dei ka babakla namar bangim tip tamangi kwa ay clarification halor jongki jingkeli ki bangi don ye ki doubt ki jongi don kum bakandai teli ay ki jingkeli ki bangi shim na kitu ki question ki baki a ki baki set baki long ki bangim smoke thu ki bangim pay phang kum ka jingkeli which of the following is the complication of tonsillitis Hakabayade but kan ye ngibo ro hi ka explanation the most common complication of tonsillitis is peritonsillar abscess, also known as quinsy. This is a collection of pus that develop between the tonsil and the throat wall. Kat ba ka option pat kam day ka quinsy. Kat kum ka answer ki ka baki provide. Ka option pat ka day penman ka otitis media. Hakabayade but kanika question. But kiway ro ki question kung mga la submit siya pi ya kanika jo ka memorandum ya ka ba piyo ya ka ban go through. Da halor jong kanika phang ni kwa ban pansyay ya ka ba nyimwan hang ni nak benta ki ba pas da ka pila ban ong bangi bisni ya ki ne bangim kwa ya ki ya ka ba kinyo kam hot kadai ka hok ka jong pi ya ka ba pinyo kam aba pila tray hok tang ba habayo ipa ya ka jing thurmur himla ban shu khaprep ya ka khmat ban long ban perkhat tang ka maladi Pide mit perkhat lang kiway. Let's see pidon na pedeng jong ki ba mi menin. Let's see kiyo tang ripun real marks. Nimla ban ong bak maki kinyo ay kabandrung. Da ka baki no ay kitu kibayo nyo po ar kay bayo nyo po lai marks. Nimla ban ong ya kata but don't ru kat tu kat ni ki candidates ki ba secure ya ka 72 73 lane 71 marks ki ba kim don ha ka tu ka second list. Kat ba haka tu ka third list ngiyo i ki marks jong ki 171 72 ki don ki bayo 70 ki don ki bayo 69 kat babalay ki mention ye kitu ki roll numbers kum yo roll number 72 or yo ya ka marks ka ba ki secure 72 ki yo hadu arpun riungut ki candidates kat ba ki display tang arpu arngut ki candidates syai ki ja kita ki sawngut ki candidates pat ka demands ka jongi kalong Hashwa bangin poi shakini ki demands ni kwa ban ai ya ka government aku sau kanta nang ni chakmat ya ka ba kin verify lene ya ka ba kin clarify kitu ki question ki bangi don doubts ngim ong baki de ki babakla tamangi kwa ay ka clarification halor ka ay kamat baka tu ka question kami kumto but balay ki options ki long kumto kum ha ka bayade but vitamin D deficiency ka vitamin D deficiency always not do class 5 ngitip baka day deficiency jong ka vitamin D ka day ka rickets kat ba hakal ni ka ayu hakal ni ka question pat kawan ka osteomalacia ruhi ta okay ka osteomalacia ru ka day ka deficiency jong ka vitamin D tang ba hang to kim ay ka option both A and B kim ay ka option kat ba answer ki pat ki tho both A and B ka bumot kumno kata kabumot kito kibatik iru larong lado ay shimax kibatik biru lado ay shimax tingi kwa e clarification halor jong kini ki question kiba ngibo kandai pili ki question kumbangirong indo kam naman tang kiba pas kiba le kiba tray shitong hale kiba feel ba pili kidon kiba tray shitong kiba penlut miet bak sngi ya kaba kinle e kanika exam natakadaw dakabangilan ya kamaladi ngiwan hang ni ya kabangin pensay ba tang ki ba feel lanit tang ki ba pas ki ba treshitom ki ba feel ki treshitom handay day na banta kini ki rukom long thurmut baka kalalong bakin feel let's say